Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Namar ke jingso kya ya ke jingle amon jagi karkhana bagi company jagi rew cement ki ba thungkam thungjam da ki break bana bar ke jila ka Newtrap Youth Council central body ha ka arpulai trik unailar arajar khat khandai ha ka jing kendo sembut menteri rangba ke jila uba preston tensong uba pet ru katnat labor kala dawa ba ka sarkar ka riban penmi ya ka jing pen bana ka ba bha kam prap ho nak hispa iki samla riu lom tra jila halor ka bha kam haki karkhana bat haki shlam trikam bala penia di company cement ki bawan nabar jong ke jela u president ke choi siu samla Robert June Kharjarin ha ke jinge kran bigila pathai kubor hadin ke jinge kendo sembut menteri rangba ulai tho ba kani ke jing dawa ba shongnya kalong hadin ba ka seng kalalam ba ki babun ki karkhana balawan seng da ki brio ki bana bar bat ki company nabar ke jela kim ju khan snap satya ya ki tra jela ha ka thungkam thungjam henrei ki wanra penban da ki brio ki bana bar ke jela watang ban penteri ki kambaret baria bagi tra jela kila menteri da ka besok hadin ba nakalian jong ka seng nak por sa por ni yo ekini ki jumujon na ki samla ki balanang na start ki bala pas ki kadan boker pat kumcu uru itu ki samla ki bomda patde ki beru ki bala he ki kadan ya ka jing kedu kam kedu jam ka bajan man kasi yo ki phone call ni yo ki message ki email lagi website masing bagi kerpat nak seng kumno ban yarap kam yarap jam na play ki jencar kayo kam yo jam ti nak kapor habang ipet ngeleng nyelap kini bagi ni ki private enterprises lagi ni ki factory ki industry ki dukan ki firm ki company bun ni bagi wanra ya ki buru ki banabar ki ong bajana bagi kita ki buru ki jongi ki tribal kamtam kimla menteri kam thì cái này kalau nggak iki ke bapen pangnut cái này kalau nggak iki ke bang ngim sungla asu ban pedian mi nak kawi ke port ka kandau ka siap ka jongi kala nang du sekini company ki jabo ki jaban begini company ki ben jabo ya kami marian la nang du andai ka kam ka jam ka ngim benefit nang ta don we arnut uba long local director we arnut bai wai dukan we arnut badi kandau ki onong ari the general population pat kum tribal community ki mi onong nang ta tinat kadau ka penlong yang ba ngidi ban wando sa sarkar ban dawano ba sarkar ka di ban reserve no kumno 100% ya ki kam ki jam haki private enterprises syaki local tribal president jo state yung local tribal kamut lak thoblang yang ba dia ki jadi garo kam ramut ba dai tang ya ka jam do no krem ti boleh ka penlong ngi ban dawa ba la da pipet ki wake state ngana jer kum ka Gujarat, Maharashtra, Madhya Pradesh, Goa. But koi ki we mta ki las dang kilong manobno kilong aktif ha ya ka ban ong bakin wara no ya ki legislation ki jongki ban tri kam ya kani. Ada fin page ya ki industrial promotion policy jonga Gujarat ka reserve 100% ka kam ki lokal haka kam labor but 90% haka kam haki kam manager lane hikam banlong kum ki supervisor kat ba ka industrial promotion ke jongi pan nalor bangi ai subsidy nalor bangi ai incentive nalor bangi du siap ka reserve 60% ka next 60% ru kom don follow up ada fin check ya borok industrial policy borok industrial ki ba benefit na ka state kata ka 60 ru ngami min tharai tip arpho lai pho ka poi nom poi te kam don ka proper follow up teka baar pat kalong baga jing ko jong kadi ka policy kalong ka terikam tang itu ki factory ba yo incentive ki we pat ki bom yo incentive kam terikam ti na takadau ngi singudon bok sirkom ba ka we na ka celah ka ri India ka Andhra Pradesh ka last session ka ba ladep ka pass itu ka bill ka ba ka reserve 75% Shaki local, but nada jia ba kini ki company ki ong ba ki local kim don skill. Kadi ki kamram jong tu company banetri lang bat ka sarkar cela. Ban train ni ki local ba hapo license ki long adequate ila di bantri kam. Tiken ipo license ba kini ki company can get prepared. Ban sai kam 25% ni ki local. Tiga ni ki we ka good legislation ka bangi la ban ong ba kum ka celang di banship. Ti katahi ketika jengkwa ka jongi ka long ba ila demand untuk seni ba
crop percent di ban reserve no ya ki local tribal resident juga jalan habaro ki private enterprises lalu ki dukan ki karkana ki company repair but ni community baka jingdon juga ni legislation kan serap ni haka employment but ngitip da ka biang employment ngila ban ya daya kin flow but kui ki offshoot ki ban mi na kan ni di sunat na kaliang jungku deputy CM bu bapet ya ketenat labor ulah depong baun sapha ya kan ni ka jingthok ka jungi sia ka political department sia ka labor sia ka law ken study ya kan ni ka demand ka jungi but hadin kata apa ken sa penting changi ya ka call jongka state government tin nakaliang ka sengen sanang follow up ya kan ni ka issue nomor ngatrai employment issue mentar ladi ka we na ki issue minum la issue ken sting kan por pi kini ki industri ki bayo ya incentive na state lada ki violate ka state kalaban wen no kanya to incentive ka joki we ni ta ka ba pat kalong ba ngimri ban klet ba ki company ki non tribal entity ki wan ha ka jalla ka jungi ki yo ya ka exemption na ni ki yo ya ka khando ban sna karkhana ha ka norim pangin promote ya ka interest jong ki tribal ha ka jalan khale tila da kini kim promote em ya ka interest jong ki tribal ti ka state ka don ka authority ban always cancel the license kalaban cancel no ya ka license jong ki kalaban revoke no ya ka jing ai khando ya ki ring ka badon kampung ta kalong ya political will ba state kan ak kini kila suan ki penjabo kini ya khando penjabo and then ki ya ka benefit umdi ba share ni local kata ka sharing of benefit dan kata ka sharing of profit kamdon apa dengan jongi bat kini ki companies ti habakut ngimdai kinong